Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor ba mentagasngi kinong yalam kinong shna ba nong akphlim khasi ha ka shatri jong ka Meghalaya Filmmaker Association ha ka jingyalam jong uba commander Shangplyang president bat ikong Lucy Khasati kilalet ai ya ka film policy sha ka sarkar jilla ya ka te ka film policy ba ki pinpoi hakti ka sarkar ka long ka jingthmu ban shna no bat bandan ka film policy ha jilla Naleng jungi kum kaseng kinong shna film apo ka shatri jong ka Meghalaya Filmmaker Association ngisngo kemen ba nakleng jong ka tourism department kelawan ra ia ka kansawan ra ia ka polisi ke jong ka bat kilapan ru ia ki suggestion hek bi adai bat kini ki kam man pen kentiwi kam jong kai prathai mereka bakham su kemen kalong ba hashi benta jong ka polisi nakleng jong government kala mention lapan pauro bakakwa banwan ra ia ka film tourism ngisu kemen ye kene namar hoaj hak jing shisha nakleng jungi kum kinong shna film habang ile ring ye ki film ki jungi khamtam hitu ki jika jungo kai ke ba itnat kolong kum si benta bangi kenti wi kam jungo kai prathai te idon iwe ibenta ba nakleng jong government ka kwa banwan ra ye kata ka film tourism policy te nakleng jungi kum kaseng kum bala pan jingmut ka sarkar ba kelapan ye ki views ba ki suggestion nak benta kane te nakleng jungi kum kaseng ila da penkre ye ka draft ila da penkre iki views ki suggestion ya ke ba ngidi ban ai ban submit ka sarkar kenang bakan warai kata ka policy ban kenti iki kam shna film ka jela te mentaka singi lawan kenang hagane ka office tourism ila submit iki views bat ki suggestion ki jongi ban ngi scam baka government kan priang ya kini ki jing ai jingmut ki jongi kum kaseng nak benta ban kenti iki kam shna film apa ka jela Meghalaya te ki bun ki point ki bangila ai kum kanuksa hakaba ngikwa ba nagleng juga sarkar kanirap ban kentiu ya kinong shna film hapo ka jela kum hakanuksa hakaba ki nong shna film ka jela ki ban ai ka jingyarap pisa nak mentajungi kum kinong shna film ki lokal nang taban wanra ya ki jekapan i ki film ki cinema hall nang ta kum hakaba yadai bat menta kum nagleng jungi ki film khasi ngikwa ru ban release hakari hi bro ka wei te ban release hakari bro ka wei ya ki film khasi ki jungi kadon ka jinglot te namta kanir ngila ai jingmut ba dai bani arab yaki bat shibun kiwai bangila ajingmut tingi scam nakleng jong government kan priang ya gini ajingmut jungi bat ngi scam ba ngi suthu ba sarkar kan sasyong ya ka kabinet lese haka arpo artarik mentau nai ngi scam bakin sa priang barwan ra ka policy ka ban kan thupro ya kan ka film policy hapo ka tourism department ba prestun nak bentaban ai kisnama hol hang tei ha ka jaka ka ba hang tei ha themiu molong tengi ngi scam bangi kermen ba nda ka sarkar kelawan ra ya kata ka bajing development ban shna itu kejaka ngi scam ba kinsa shnaro ka hol nak mentajungi ki film khasi tingi scam balang bakani ka policy season bakaladon ka policy ka government kansa le ya ka badon kam nakleng jungi ngila ai jingmut ya kene ka wei nakimat ki bangila ai jingmut kolong bandon ya ki cinema hall haboro ki district headquarter hapo ka jela Meghalaya bat kham tamru hakitu ki jaka ki ba e bha ki film khasi wala da kimpat dai mana ki district headquarter kum ka nuksa kum ka mairang nang ta kini ki kum ka penursla bat ki wei ki jaka ki bangi ngi julai pen i ya ki film khasi ki jungi